Ka Jal Jeevan Mission ka la lah ban wanrah bun ki jingkylla ha ka jingim kaba man ka sngi jong ki nongshong shnong ka Mihmyntdu kaba don hajan Jowai. Katba ka jingpyntrei ïa kane ka skim pynpoi um kaba shong dor 32.33 klur tyngka ka dang ïaid shakhmat hapoh jong ka tnat PHE Electrical Division Jowai. Kane ka skim kaba la sdang ha u snem 2022 ka la lah ban pyndep ïa bun ki jingtei hapoh kane ka project, kynthup ïa ka jingshna ïa ka jaka pynlang um ha ki tyllong um, ïa ki pump house, ki top pynkhuid um bad ki top um ha kylleng ki bynta jong ka shnong. Bad la lah ban pynïasoh kumba 80% ki paip um sha man ki thliew ïing. Ha ïa to ïa kane ka um ko da ïoh ïa ka ten ka skim JJM. Lada compare ha ki por ko mynshuwa man ka rap pynsuk ka ïa i kajak. Ïa ba ha ki por mynshuwa da ha ïa to ïa ka um hi da hap ïa li tong na ki chang er na ka ma ong chang er lane ki chang pet lane ki nu ki nu ba mih na ka na mih na khan pok khan daw. Te naduh ïa kane ka um sha man ka jingkyrkhu ïa ki ïoh i pem kam. De ba da wan hi ka da wan hi ka ha ïung um lait u lang tong nore. Han em ki por ki por ra duna ïa um le em de sñiaw chitom re kam ha ki por na mynshuwa. Ai khublei ïa ka sorkar ba ïohi ko pynlai ïa ini ba sñiawthuh ko i haduh katno em jingkyrduh ïa ka um. Te nga ai khublei kyrpang ïa ka ba toh ba chibun i jingmyntoi ba i ïoh ïa te ha kane ka JJM i um. Ka shnong Mihmyntdu kaba don kumba 1700 tylli ki longïing ha kylleng ki khyndai tylli ki dong mynta ka la lah ban pynpoi um man la ka sngi sha bun ki bynta. Katkum ka jingpynpaw u rangbah shnong u Bah A Phawa, kumba 50 haduh 60% ki ïing ki la ïoh jingmyntoi na kane ka skim. U la ong ba ka jingïatreilang hapdeng ki tnat sorkar bad ki nongpynïaid shnong ka la ïarap ban pynduna ïa ki jingeh bad ban pynïaid beit ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka skim. Ïa ka kam kaba dang sah la khmih lynti ban sa lah pyndep hapoh u bnai Risaw lane Naiwieng mynta u snem. Da chna ïa kine ki tangki, kita ki solar tank ong i kam hynñiew tylli. Ki wa em chi lak arphew, wa em chi lak, wa em chi 60,000 litar, nani wa em 50,000 litar, wa em 40,000 litar. Kam hynñiew tylli em iten jar jar ki dong, em i hini ka waroh kan, em i kdei tylli ki dong. Te da chna i waroh ba ki te service tank, ki service tank em ki kam 54 tylli. Kam 5-5 hajar ka wi. Te nga ïa liang ïa nga, te nga ïoh kam ong kat wi kreh lang chrup chrup wa ka department. Chrup chrup wa ka PHE. Ma da target i toh la da kamon kamon mai October nane November toh u man ko u man ïoh na u function nane u man na u ïoh na ki paidbah waroh ki nongshong shnong ïa ka shnong Mihmyntdu. La khmih lynti ba kane ka project kan lah ban pynbha ïa ka jingpynïoh ïa ka um bam um dih kaba khuid bad kumjuh ban pynduna ïa ki jingeh jong ki nongshong shnong, khamtam ki longkmie bad ki khynnah rim. Bureau Report, DD News Meghalaya.